Khubor ka Batesi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka net foodish ordar mapi minwan ra mangi hakhrdog ying jongpi ka Deputy Commissioner jangko Southwest Khasiels District ka Kong Karamai Kharkongor mentang sngi ka arpkhandai teri uyayong arajar arpway kalapin bana bala siam ya karai ban pha Khang Swashipor ya ki yo Khappud ki badan hapo pur usam jangko Southwest Khasiels District Kum Shipenta Banyada nak Jingsaphriang jong nyang jingpang COVID khat kendai hakani ke jela. Hak jing ekran bigila pathai kubor ke Kong Karamai kala pentip ru ba on Khang Swashipor yagi school hak kerdan lower primary ba kerdan upper primary. Khang Banyada yagi khana ren nak jing ebet yagi jingpang COVID khat kendai. Syuk ke Deputy Commissioner kala kenturu yagi pat nong snong jong ke Southwest Khasiels District ba kim dai ban let shanong ba Shillong lada kim da don yagi kam ki ba kham kerki. Kali ka containment measure kadai khamtam yakini ki nongba jong ka Shillong tura bat juai henrei ki don ki certain regulations ka ba brokhat ka state hi kahap board mo pat kita ki longba ki kan sha shu yaki ki jingyalang ki ba kumlu longpung ki political public social religious gatherings ki conferences but ki meetings ru ki klem shashu menta but haki funerals but ki wedding ru la sha tang lai phungut ki brio mo tang lai phungut ki brio umdei lai percent re lai phungut ki brio te yaki entry jong ki tourist ru ki la mana no menta but brokhat ki tourist spots ki la khan Di kumju kan ka international border trade ru kila shu suspend mentamo hadu bandio order de kawipan ti ki sports activity ru ki kham sha shu menta but ki deputy commissioner ki de ban page ya ki ni ki yo ki weekly yo ki ban page ban regulate ban page ba ki brio hayo ki nom ya boy palat but ki ya observe ya ka protocol covid protocol Tingi naliang ka district ru nila bu iki officer ban pet baki brio kinya deng mask kinya maintain ka social distance patlada kini ki brio kim komo ikin ki hukum ka sarkar kala aibor yangi bangin fine 1000 tingka ti yakini ki school ru ki la authorize ki deputy commissioner ba kin daki ibet kin khanno iki school ti hakane kan yang menen nila issue ka we ko order bangin khangno yaki primary but yaki upper primary schools but yaki higher but secondary level pade kita kin longhi tangba haka 50% capacity ti kini ki board exams ki bidang ya kitu ti kinya ki kumbala bu ti kendiat na syukwa bon ong ba yakini ki kini ki marbam ki marbam mardi ru ka napo DC Shillong kila ai tarik yengi ru ba kini ki dealers kin lekshim kini ki marbam mardi ti katuru ngidang shio e ko order time sa sam kini ki nong didukan ki wholesalers bakin duk tip hakinu ki sngi kila ban lekshim ki tiar jongki na Shillong ti kumju yakini ki transport ru ngidang pet yaki transport ru ka sarkar kampat penmi ya kata ka order shekini ki district henry ngi pet bha ya ka situation ka long kumno ban ledan kamru ngila ban kam perking shushu namar ba ngimkwa ba ki briukin shong khanyan hakini ki transport wat kataru DTO bat ki pulit ki la le yaki checking man la kasngi ban pet ba kidi ki public transport ki taxi ki maxi taxi ki bus kinum shong palat yaka badai ban shong ti yaka bamenta ka long kumne but ki can encourage like la kerpat you ru ki brio bakinum let chapo Shillong the day bakim don kam palat ka bahai bakin shong ayem kin shong halajong ki shnong ti nga kerpat ru yaki brio ki bedon dukan shnong yaki turu bakin play but kamtam bakin numwan e chekini ki yo marfitip ki de na ki yo e baki
ki brio ki mix ba nang ta uni Khang jingpang uba pur kam step nanta ba unum yo ban rung hakaneka district jong